India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U President ka Russia u Volodymyr Zelensky u la phla ba ka Russia ka don ka jingthmu ban pynduh pyndam noh syndon ïa ka Ukraine bad ïa ki briew jong ka. Bad ïa kane la sakhi hadien ba ki shipai u Vladimir Putin ki la sdang ban ther naphang ïa ki nongbah kiba heh bad kumjuh ka jingshah ther bom ka nuclear power plant, kaba dei ruh ka power plant kaba heh tam ka dewbah Europe. U Zelensky uba ïalade u la kieng suloi lang ban ïakhun pyrshah ïa ki shipai Russia naduh kaba dang sdang kane ka thma. Haba kren bad ki briew lajong hynne ka sngi, u Zelensky u la phla da kaba ong ba ki nong Russia kim tip ei ei shaphang kane ka nongbah jong ngi ne shaphang ka khana kane ka nongbah. Hynrei ki buh thong ban pynduh pyndam noh ïa ka ri bad ïa ngi baroh. Ne u President u la law noh ïa ki riam ki beit ba u ju phong kum u President, hynrei mynta u la phong noh da ka riam shipai ban ïakhun pyrshah ïa ki nongshun ba wan hiar thma ïa ka ri jong u. Mynta ka Ukraine ka la ïoh mynsiem khyndiat da ka jingwan ïarap ka European Union. Ki paidbah nongshong shnong ka Russia kynthup ki bar ri ki la wan mynta ban ïakhun pyrshah ïa ki bor shipai ka Russia kiba thmu hiar thma noh ïa ka nongbah Zaporizhzhia bad ban ïada ïa ka reactor jong ka Energodar power plant. U Anton Gerashchenko, nongai jingmut ka Ukraine Interior Ministry, u la kyntu ba ki heh shipai baroh ba kin husiar namar ka don ka jingthmu ba ka Russia kan hiar thma ïa katei ka power plant kumba ka la leh ka Chernobyl plant. Bad kane kan buh ka jingma kaba khraw. U Putin mynta u pynkhreh ban pyntreikam sha ki bor nuclear bad kane ka jingma kam la ap lypa ïa ka dewbah Europe. U President ka America u Joe Biden u la ñiew ïa u Putin bad u nongsynshar donbor bad um shah shuh ïa kino kino ki liengsuiñ Russia ban wan rung ha haw haw ka America. Ka Russia mynta ka la dep ther bom sa ïa artylli ki television tower, artylli ki ïing bak, ka nongbah Kharkiv bad ka la hiar thma ruh ïa ka nongbah Bila Tserkva. Haduh mynta palat 6,77,000 ngut ki briew ki la mih noh na Ukraine naduh ba sdang ka thma. Ka United Nations International Court of Justice ka la pynbna ba kan sa shong bishar ha ka 7 bad 8 tarik mynta u bnai hadien ba ka Ukraine ka la ujor ba ka Russia ka la pynïap briew naphang. Kumba 21 ngut ki mynsiem briew ki la duh ei hadien ba ki shipai Russia ki la hiar thma ïa ka Kharkiv. Nalor kane ka Russia ka la pynjot phom ïa ki office jong ka 95th Ukrainian Armed Forces Brigade bad kumjuh ka la ther namding ïa ka nongbah Bila Tserkva, kaba jngai tang 50 miles na Kyiv. Ka tnat shipai ka Ukraine ka la pynbna hynne ka sngi ba ki shipai Russia ki la pynkhreh rung na ka sawdong ka Ukraine hynrei ki shem jingeh. La ai jingkheiñ ruh ba ki don haduh kumba 5,840 ngut ki shipai Russia kiba la khlad noh. La ïoh jingtip ruh ba ka Russia ka la pynrung kam shipai kiba bun ki riew paidbah, khamtam ïa ki riew kieng atiar bad siew da ka dor. Kane ka thma kaba la ïaid mynta hynñiew sngi ka dei ka thma kaba heh tam ha dewbah Europe hadien ka thma bah kaba ar.